Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Uba Ardent M Basaiawmoit ulalit pli ka yaw yadi yathiet lang kabalalong ha all scene hall IGP point men ha ka sautrik unopra. Ya katay ka yaw lapanyad da ka grow together kumshi bentaban kyntiew ya ka yaw yadi yathiet barado para snam. Uba Ardent M Basaiawmoit MLA ka Nongkrem constituency. Ula ay jingero ya ka kinhun root together ya ka sunjam ka blakan jo chisnem ban pelong yo bat ailat ya ki briula jong. Uba Ardent upanyas no ya ka te ka kintin root together jong uba John Kennedy El Nonglan bar ka jingtmu jong u na ka benta ka jela bandan kayo ka kot bat bandan ka jingyay pinkiw ya kayo kan deiru kalat sengkam kisamla. Na kaliang jong u ula pinsngo ba ka jela Meghalaya kalahiyarba ha kayo ka kot henry lada onyo banwan ha kasinsyar kadar untrei shitam. Na kaliang kinong penyat ya ka winter sale kia thu ka negayo kalintiya chisnam nadu balaseng ya ka da ki bunjat kimar kimata balawan di da kinong sengkam lajong bad kinong penyat yo ya kimar kilawan banbu dukan. Nomor ba kadikata ka bangi ngitrang mo kamen sim ban pin kiu lang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ki babon nrei lada ka kerteng kalong da kumwe nga trai ngandang la ban kier te ka kerteng ga bapile jit nga snow kepada snow shoe adu kata-kata kabar snow pen kemen yingi ka aimen sim ba ka don ga bakum kata ka kunhon namar hateng mangi mo ki bai trai gini ki kampat ba ki bai trai nam ta ka jai briu snow bai ladi stang mangi mat ki ba perkat nam ta ka jai briu Terhe bengi oso padang don ke we ki kenhon ke bakum api ka ai men sim shushu ini ban tip pleng baro nya don lang ke bakum kata ka men sim bengi ne kiu lang te ke bening kong aso bene banai khuble api kum kita ki nong sandur ya kene ke kenhon ke ba plai ka teng the grow together mo ke kenhon grow together ka bamot bengi ne kiu lang ini san lang ha ka yo ka kot ka kamai ke kaji ka ba mangiru ni don kum kata hi ke jing perkhat ban kyntiew ai ya ki khon ki kti ki ban kyntiew ya ka chat mri ban kyntiew ya ka ne ka jala ka jingi baro ko wi ba ngim kwa bangin i ba kan don kata ka jingno shiliang mo aka yo ka kot aka kamai ka kaji nganget ba kata ka jing perkhat ka jung phi ba ka jing perkhat ka jingi nadu u penai September ar hajar at blai kapastang ngidan sawut hakani ka kunhun manga i ba John Kennedy lingdo nonglan i kong Susandra nong kendri but i ba kraw harpuri but Andre hakini ki kendiat benai ki bladep i ba kraw na ki daw jong ki kam ki bubun ki jong i imshimla shu bania don ringkat lang bangi bania snokti hakani ka kam Henry nakapor siya kapor i judan ringkat bangi pat hakanu kapor ka bangi don kam ye ila ningi pan ki jingerap ni i judan ringkat i ju yarap yangi ju aimen sim lang yangi ken ti kublai shibun ba kraw ba phi judan ringkat bangi wa kani kumjuru ya kabam ka kadi ka ba na keleng sodong di kitbok kitriang ki collaborators baro bakinang yo ya kamet ka bakoit bakya ba bakinang ye roy ha kam ka jam ka jongki bakinang ye kiyo ya kayo ka kot